Ki Khasi jong ngi ki dei ba la lot spah palat. Ki la lot ïa ka spah ka phew thik la kumba kin kit lang sha bneng. Hynrei da por ba ïap ne, nga ngan ong ïa phi, wat ïa ka met la jong ruh hap bah da ki briew ban leit tep sha lum jingtep. Hynrei kata ruh kata ka jingsngewmeng, ka jingsngewkhraw jong ki bad ka jingbym don kata ka jingshemphang ha ki, ka pynlong ïa ki ba kin nang duk. Na kane ka daw haba nga kylli ïa ine i Bah Mawnai, nga ong, katno phi shim bai khem? I ong 300. Te nga ong, nongkhem aïu kane ka juk mynta ka mut 300? Hynrei nga ong to, wat la katta ruh ka pynartatien ïa nga mo, pynartatien, nga ong, kumno leh to nongkhem ïa 300? Wat la u don hangne ha ïew ruh ngam ju bna. Te ma nga da la tip ba bunsien hi ïa uto u briew ba sumar hok. Da kylli ong, hangno u don uta u Bah Mawnai? Ki ïathuh tymmen shathie sha madan sohsaw, ki ïathuh tymmen shato, ki ïathuh tymmen shathie sha parking, ki ïathuh shano shano. Namar kito ki bym sumar bha hi barabor, ki phah, ki la long thik ki phah canvass hano hano mo, lane ki phah rah khana hano hano ka mut ban ïoh customer. Katba u briew ba sumar hok u donkam ban khring customer. Don beit ki briew kiba tip, hynrei kim ju kynmaw ban ïalap khana. Hynrei nga katta nga la im hangne ha ïew, mar shu ïathuh khana ban ong beit ba phi shait khem briew, nga ong, ïa ong hooid. Ïa ong pyntuat ïa nga. Pyntuat tum tum, mar shu ïatuat. Ym dei re nangne. Mar shu ïatuat, nga ong. To to. Ka mar shu ïatuat, nga ong. Hooid, dei nangta. Te nga sngewthuh kein ba une u briew u dei ba nang. Ong to sa wan sha dukan. Ong katno phi shim bai khem, ong 300 tyngka. Te nga artatien ïalade. Tang mar shu ïaleit khem nga sngewthuh beit ba ngam lah shah. Namar u ïoh beit ha jaka jaka ba ki thied ki lang. Na kane ka daw nga sngewthuh ba ïa ka met la jong nga sngewthuh bha ma nga. Na kata ka daw kein nga ong, ynda la dep khem arsien laisien, te ngan sa ring video ïa u. Nga la dep shim jingbit na u ba long ne em ba ngan ring video ïa phi. Te i ong long. Na kata ka daw nga sa ring video. Ym dei ba nga jler, ym dei ba nga thok, ba ngan rah khana ïa une mut ba, oh, ka mut ba nga shu kwah ban kynti ïa uta u briew ka mut. Lada phi la mad hi da lade, ynda phi la phah khem hi da lade, phi sa ong ba u Bah Deng Dohtdong ruh sa comment sangto ba u Bah Deng Dohtdong um thok. Na kata ka daw lada nga dei YouTuber uba kwah ban kamai pisa, naduh mynno nga la riewspah. Ka mut kita ki company ba nga ngan thep ïa kita ki ads baroh khoit ïa ki video jong nga, kata puk puk nga kamai pisa. Hynrei ngam kwah ba nga ngan advertise ïa kano kano ka dawai lane kano kano ka company lane kano kano ka mar ka mata kaba kito kim lah ban ai guarantee ïa nga ba kan dei kata ka mar ka mata kaba lah 100% kaba lah ban ai kata ka warranty. Na kata ka daw balei ba ngam kwah ban kamai pisa, namar nga nang don ki kti kjat la jong. Hynrei kaei kaba nga thaw ïa ki video jong nga ka long tang ka jingkyntu, ka jingpynsngewthuh, ka jinghikai jong nga, ka jingïapynïalem ka jong nga ïa phi, ïa phi ki paradoh parasnam la jong. Namar haduh mynta ngam la lot pisa ra nga. Nga trei beit naduh 16 snem ka rta, nga trei beit haduh mynta naduh 20 tyngka bai bylla haduh mynta nga trei, hynrei nga shait nga khlaiñ namar bun ki briew ki ong, ni me te me trei shitom, me te me tymmen kloi. Hynrei nga haduh mynta ngam sngew tymmen re lade, nga sngew samla. Namar nga trei, don ki briew ki ong me trei shitom. Nga ong em, ngam ju trei shitom. Nga trei ban shait ban khlaiñ. Nga trei ban shait ban khlaiñ. Na kata ka daw nga minot, nga im sngi ha ka kam bad nga shim beit ïa kano kano ka kam kaba nga trei, ka dei beit ka kam la jong bad ka jingkitkhlieh ka jong nga ba ngan pynjanai ïa ka bad ba nga ngan trei minot thop ïa ka haduh ba ki briew kin da ithuh ïa kata ka kam kaba nga trei. Kata ka dei kaei kaba don ha ka mynsiem jong nga. Na kata ka daw nga itynnad ïa kino kino ki briew kiba trei hok bad kito kiba minot thop ha la ka kam, nga itynnad ïa ki. Bad ïa ki lada kim ong ong to kyntiew ïa nga ruh, hynrei mar shu peit ïa ka rukom trei jong ki ne, kane ka mynsiem jong nga ka la pynkmen bad ka la pynhun ïa ka mynsiem jong nga bad automatic hi nga ring video. Hynrei ba kiba bun pat em, pyn-advertise lem se Bah Deng, pyn-advertise lem se Bah Deng, pyn-advertise lem se Bah Deng. Nga don YouTube channel, nga don kumta. Aïu phi don, aïu phi pyrkhat, phi thaw social media ban ïa kamai pisa, nong to ïa kamai em ne le. Hynrei nga ngam don kum kata. Nga leit thok ino ino ka mut na tang na ba nga don iti account Don na ha ka Facebook, phi tip nga send ïa kata, nga send ïa kata, hynrei kita ki briew pdeng dei shiphang ki la ai nongkyrshan NPP. Dang nga ngam accept shuh ma nga, ki la ai shiphang nongkyrshan VPP. Te ka mut ngi thaw social media, ngi thaw Facebook, ka mut ngi pyndom da dei nongkyrshan VPP, leit pyndom ba nga thik la kumba dei NPP. Da dei nongkyrshan NPP, leh thik kumba dei nongkyrshan VPP. Khnang ban ïoh khring ïa kito ki nongpeit ki nongjngoh ïa kato ka social media jong ki. Lagoi ngang ong. Kaei ka jabieng ba ki ïa don. Na kata ka daw ka mut phi mut tharai lada phi leh kumne ka mut nga ngan accept ïa phi. Hynrei wat pyrkhat ba nga ngan leh kumta. Nga ngan ong ïa phi kaei ka jingstad kaba phi don. Kane ka mynsiem jong nga ïa kaba nga pdiang ne ngam pdiang, nga sngewthuh ma nga. Hynrei phin ym lah ban pynbor ïa nga. Kata ka dei kaei kaba nga ïohi bad nga sngewthuh ha lade hi shimet bad nga pynpaw ha sha phi kiba kyrshan ïa nga. Na kata ka daw phi tip ha ka jingleh jong ngi ki briew hi barabor kam donkam ne ba ngan ai certificate da lade ïa lade. Ki kam ki kren kham jam ban ïa ka ktien. Na kata ka daw ngan ong ïa phi ki briew hi barabor kiba beh spah hi em kin shah pynbieit da ka. Na kata ka daw kat nang la lut spah shah pynbieit shah pynngop na ka por sha ka por. Namar phi beh spah. Na kata ka daw ngan ong ïa phi ba wat mynta kine kiba ïa khalai ruh mo, ïa khalai lane leit ngat ruh nga la ngat mo, kato ka lottery, lottery mo, kato ka lottery haduh mynta nga la da pynlait video ruh, haduh mynta kito ki nongpynïaid ïa kato ka lottery ki khlem pynlait, kato ka lucky draw haduh mynta ki khlem pynlait. Hynrei namar ba haba nga pyni kiei kiei baroh khoit, nga kwah ba phi ki paidbah phin kyrshan lada ka dei kaba shong hok bad kaba dei kaba nga kren, phi dei ban mih shakhmat ban kyrshan. Hynrei phi kyrshan tang social media te nga kumno ka nga ngan tip katno ngut kita kiba shah shoh shah thok, katno ngut kita kiba kyrshan, katno ngut kita kiba kyrshan shisha. Hynrei bunsien hi nga ïohi ba dang nyngkong te kata ka rukom kyrshan ki briew ïa nga te kam mut eh ba ki da kyrshan hok. Hynrei ka jingkyrshan ka long beit ba na ka jingpynviral jong ki video jong nga ka mut long ban pyntieng lane ban pynlehraiñ lane ban ïalam bakla. Hynrei suki suki pdeng ne kata ka jingmut kaba sniew ka jong ki ka pynlong pynban ïa nga ban pawnam. Namar balei nga long ba ïaishah. Namar ngam sngew ei ei. Te don pat de ki briew kiba pyrkhat bad sngewthuh bha ïa kaei kaba nga kren halor jong ka phang bad ka ïahap bad ki, te ka mut ki kyrshan. Bad don pat ki briew kiba sngew ba kaei kaei kaba nga kren ka pynmong ïa ki, hynrei nga kren pat ïa kaba don nongrim. Na kata ka daw ki peit jubor justi mo, hynrei ym dei da ba ki peit da ka mon sngewbha, hynrei ki peit bad ka dom. Long thik kumba nga bam ja mynta bad Somken bad ka sat bad ka bang. Te kumta ka jinglong briew ngi don ha la ka jong ka jong ka jingsngew. Te ym dei ban buh shun buh sniew ino ino, namar balei ïa u briew uba kren da ka ktien hi barabor bunsien ki briew ki sngewsih. Hynrei ïa u briew uba leh pat de da ki kam barabor ngim ju nud ban kren. Te dei hangne kaba pynpyrkhat ïa nga ka mut ba barabor hi ïa ki nongleh kam sniew ngim lait re ban kren, ngim ju nud hi ruh ban kren. Te nga shait pyrkhat ïa lade namar ba ki briew jong ngi hi ka dei na ka jingshah berbi. Ki don ruh kiba tieng ïa nga haduh katta katta. Nga dei uei, nga leh aïu ko. Hynrei nga kren tang social media, hynrei kata ka jingtieng ka jong ki ka la long thik kumba ki ïohi ïa u ksuid. Hynrei kaei kaba pynlong ïa nga haba nga leh ïa ka social experiment ruh, namar ba ban tip ïa ka jinglong jong ki briew ki jong ngi. Ban tip ïa ka jinglong jong ki briew. Nga la shang kylleng kylleng, nga la shang blang kylleng kylleng dei. Ngam shym la lap ruh ki briew jong ngi ki sniew. Hynrei ha ka social media mynta ne paw pen beit ki buit barieh jong ki. Namar balei long ba ki thad ïa la kata ka jinglong la jong. Ki thad ïa la kata ka jinglong poh jong ka mynsiem jong ki bad ïa kata ka jingmut jingpyrkhat barieh ka jong ki ha social media paw pen beit. Te dei hangne kein ba phi sa tip ba ka jingsniew jong ki briew jong ngi mynta naduh ba mih social media phi ïohi da la ka jong ki khmat. Hynrei ka rai ka long ha ngi shimet shimet. Uei uba rah khana sniew, uei uba thok ba shukor, uei uba jler, uei uba pynheh nia, uei uba kwah ban kamai spah, uei uba kwah ban rah ban pynsniew kam, ka mut kata ka dei kaei kaba ki briew jong ngi ki leit thad ïa la kata ka jinglong la jong. Te na kata ka daw ba Ki don ruh kiba post ki ong beit halor kato ka jait kmie, halor kato ka jait kpa, ba la pynkheiñ ïa kata ka dustur. Ni nga ngan ong ïa phi, kata ka jingïakren dustur ruh nga sngew beit. Ni kata ka jingkren dustur imat, ka shuwa ka dustur imat ïa u briew ruh. Thaw ka dustur imat ïa u briew. Te nga ngan ong ïa phi sa katno sien ngan pynsngewthuh ïa phi. Namar ym don balang kaba thaw da U Blei, ym don niam kaba thaw da U Blei, bad ym don dustur kaba thaw da U Blei, ym don jait hi ruh kaba thaw da U Blei, ym don hima hi ruh kaba thaw da U Blei, ym don party hi ruh kaba thaw da U Blei. Te baroh khoit ka dei kaba thaw da u briew. Te na kane ka daw nga ngan ong ïa phi ka jingngeit niam ruh, nga ngan ong ïa phi kiba bun kiba shongshit khleh bieit. Namar balei? Kim tip ba kane ka dei tang ka buit thaw pisa jong ki briew kiba sian ti sniew. Te na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, haba ym don seng bhalang ruh em, te ka mut ki mynder ruh kin ym nud tur. Dei man naduh ba don seng bhalang, ka mut ki mynder ruh ki nang jur. Te naduh ba don ki hima, ïa ka khyndew ruh la lah ban bynda. Naduh ba don ka kur, te ka mut kito ki kur ki jait ruh ki sa duh ban ïoh bynta. Namar ba phi ïa pynksan ïa kaei ka lili ka penpen ka bym pynmyntoi ei ei ïa phi. Te naduh ba don kane ka dustur ai jait kynthei hi, ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka sa bun kaba kit khunrei. Te naduh ba don ka jingpynïathoh ha ka balang Khristan hi, te ka mut ba sa don ka jingïaphet tnga. Lada phi ong ba nga kren bakla, ka mut naduh kata ka jingpynïathoh, namar shisien pynïathoh ka don ruh ka jingïatar. Hynrei ha ka jaitbynriew jong ngi mynshuwa ka mut kam don re kata ka ïathoh ka ïatar. Hynrei haba ïaphet tnga ruh ïaphet beit ha khmat jong ka shnong. Na kata ka daw ka mut ka briew kaba na shnong ka lah ban shim ïa utai u briew namar utai u la lait lynti. Mo, ym don shuh mano mano ba lah ban kam ei ïa u. Te hynrei u briew ba na shnong ruh u lah ban shim ïa katai ka briew. Namar ki la dep ïaphet ka shnong, ym don shuh mano mano ba teh ba khum ïa ka. Te na kata ka daw ka mut ba ha kane ka jingngeit nongwei, bad ha kane ka synshar nongwei, bad ha kane ka jinghikai nongwei, baroh khoit u briew jong ngi na lade um don shuh ka jingbiang pyrkhat. U shu ngeit ba ong mano mano, u shu ngeit ba hikai mano mano, ha kaba kut tang ba un pynim jia ïa lade ruh um lah. Na kata ka daw u shu khmih lynti beit ba ngan ïoh kam, ba ngan thied kam, ba ngan leit shakri, ba ngan leit trei shakri. Te ka mut um lah shuh ban shakri ïa ka kam. Ka mut ka kam kaba u ïakren barabor ka dei beit tang ban leit trei bad ki briew lane ban shakri bad ki briew. Um ju shakri ïa ka kam. Ba dei halor jong kata ka mut balei ba nga sa ïakren halor jong ito i bah ba shait khem, mo, i bah Nongkhem, ito i bah Mawnai, i ong, mo, i bah Mawnai. Te na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, haduh mynta kaba nga shem ba ki nongkhem kiba nga la phah khem kylleng kylleng, nga lap tang uwei u Nongsakwang, thaiñ Mawkyrwat, bad une uba nga phah khem mynta. Na kata ka daw ni nga kmen ka mynsiem namar nga la ïakynduh, namar ba U Trai Nongbuh Nongthaw hi jong kane ka mynsiem kaba nga kren kein, um ju ïehnoh ïa nga. Namar nga ïai khmih lynti nga ong, lano kein men pynïakynduh ïa nga ïa u briew uba ïadei bad kane ka mynsiem jong nga. Hynrei nga ïakynduh mynta ki nongsynshar ruh haduh mynta nga nang ïakynduh ïa u nongïalam kumba Ardent ngam pat lap re. Na kata ka daw ka don ka jingkyrmen ha nga ba haduh mynta hi ne nga lap ki nongsynshar ruh kiba stad bad kiba sian buit, ka dei tang u Bah Ardent. Namar u im da ka jingstad. Bad daw nga shem ha lade ïa kiei kiei baroh khoit kiba nga shem, nga ïathuh ïa phi, nga ïalap ïa phi. Na kata ka daw peit la lip ka light te ngan pynkut noh. Te namar kam clear shuh, te yn sa ïa bteng pat lashai mynstep. To khublei shibun, khublei shihajar nguh, ka miet ba suk u kmen, thiah suk. Good night.